Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kasorkar jala leng bakat nat pule puthi kala pelong ya kejing ti bnia banlap ya ki daw tan rai halor kejing tuna sebab palat ki kena skol ki bapas ya ke examen secondary school living certificate ya ke baju pelong da ke Meghalaya Board of School Education man laos nam ha kejing keren bat ke Batisi TV menteri bakmi ya kenat pule puthi ubak la kemen remboy ulai tu bakat nat pule puthi kala dap tau ya ke komiti ke ban sati bnia halor kejing her ke result jong ke examen SSLC hari lom garo hadien balalam batang hapo live persen ki kena skol kila pas ya ke examen but ha South West Garo Hills kadai ke district ke Belas New Tam hadu kata-kata ya ke examen ban yo hi ya ka quality education kamur ke sarkar kadai ban penbiang ya ki jaka pule ki no hikai ki ban biang dai kut balong menta ngimla ban len ki bon ki school hapo ka state ke jongi tiba ka enrollment jong ki kalong hapo ka shipho te yakine ki school ngila pe ba ngi hap hi ban khang lane ngi hap don ba hap withdraw ya ka kran tang ba ngin ya hi kat kum kan dan jong ka RTE kamut ba menta kane ka school kadang tang pra kandai ngot ki kena school handai ka school ka we ka next school ka jengai kumba south san ka lai south kilometer kamut bangin khang ni ki school kitu ki school kinne den ta kadaw menta ka jing bangkre kadang yai bat ngin pe kano ka ba nakine ka bangin la ban khang lane kanu nakine ka bangin laban beli kata kade ka jing exercise jongi hapok department but yakino hikai ki government ki bade ki government kamut ba ngin la hiban pha ki maki bun ki school ki ba tangboi no hikai ki khna school pat ki bun ki don ki school pat da ki spa ngot ki khna school dai no hikai tangi we tang ar dan ka daw kane ka dei ka we na ki steps ka ba kumno ban rationalization ya ki school baro ba dam dang hidep ya kane ngesung tho ba sakan no ngin don kam no hikai sakan no teli ki school ngin don kam da ngam ong ba ngin kumba ong menne ngin khang ya baro ngin pek ba na ki ne don em ki jaka ke ba kini kna school kin dei sha ka school ka bajan den ta ka daw ya kan ni ngidang pengkren but ultimately hi shwa bangin le ya kan ni yang sara syaka kabinet ba ke ba ki mut halor ka jimut jangka education department jongi nyau spa tam na ngam don na klet ki figure da nga kino hikai ha kini ki school te phisa antat na phi ko jinglut ka jimplut ka sarkar ha kini school kan bruna ya ki about say art folklore system kala dangila ban pedan kam ya katuka art folklore ngin pej hano ngin yarap i school kumno ngin yarap bat hangno ngin ka da ka juk ka pisa ambangi katuka pisa ngin pedan kam na ke pidlo ngin pedan kam nak mentaban penbiang no hikai na penbiang yaki jedon kam jang kena school kan ne kadega one of the major reform kaba ladangi kwa ban te habangin le ya kanu nakam ngingim judon ka deadline ba lanu ngin dep tang dai kan ne ka we na ki exercise ha ka je i junga ka ba ngin la ban penbiang ya ki school menta ki ne ki na ka shubo ki don common school hang ne el common up school me ko ayo hang ne tang saw san ri khna yang tu no ka la deploy shwe ka mo kayara yak tu ki school ki bamdan no hikai kadaw hi kalong ba kilabun palat ki school hapo ka state ki jongi ki don ki jaka ki ba ki school ki kawai ga shnong ki don san tu ki school ki student ki don e kat no shispa san pheo arspa te sha ki jaka ki ba yo ki ka jaka biang ka ying school
ki khna ki lek shata yo ka babyang ki jing hikai ki no hikai ki lek shata kim lek ha tu ka school kita ki bun ki reason ki ba ki ba ayo ya ka ba ki daw Henry ka ba kong san hi ka lang ba nginom di pride ya uwe pa uwe u khna ba undo ban lek school da ka ne ka rai ka jongi tang ba ngikwa man pendep kat bala ban pendep kloy ya kane kakam khnang bangin snau thu hadin habot andal dep kine sakat nungut kino hika ki ba don kam bat ngila na em ban thom bat na engin wat pisa khnang ba kitu ki skol ki badon kidlong ki no hikaru ki de bandon ki khna skuru ki de bandon habangi shim ya karangi shim hakata kadur ka ba kaban ya man toy lang barok kandai ka win-win situation na kamta kena school namta ke community bat namta ka sarkar kena ba kapisa sarkar kanum susep kumto klem ba klem dan kena school kidata ki bang yo kidon katu kat negi school ki ba zero enrollment wala po sulong ro kadan kebayok cirap nak sarkar lek mbar kena te kini ki don den bakdaw gi hap shim ya karai den bakdaw karai kam de bangi kwa ban pedunai ke jirut ke sarkar ngi kwa ba ke pisas jong sarkar ka ba ka pelot kan dong produktif namar ba kane ke de ke pisas jong pai ba bat de ban aji mentoy ya ka balamang te ngilamang ta education alda andang ile ne kanu pisa ka bangi don ne ngin sanction ya ki post na ka benta ki school ki ba don kam lane na ka benta kis don ki school ki ba jaga ba kendong ki ba don ki school don kam jingrap yo lang ba ka ne ngin la ban yarap lagi